Bibahi yang asam jumpa paluan bors iem ubala bam kuai hadwaru blay. Haringkat bat kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People kilakan mau buram mikalingku ngiyap basisnam jong ulit ba paluan bors iem ubalong Presiden kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Khasil District bat kum usinio Vice President ke FKGGP sengkemi. Nagalang kaseng FKGGP West Khasil District ling bau Presiden berim kaseng uba ailat nongram. Kalayo ban play kedur pensa nam jong ba paluan bor kabalabu hapo ko office rekam jong kaseng hapo nongston. Hagan nga singi nakaliang ki bahayeng hasam kilalet ban bu senti homod jong ba paluan bors im ubadan halum jing tep jong kabalang Presbyterian Magowa bat penlong ru ikajing seng duai balingkot hakate jaka. Nakaliang kinong ilam bat khot kaseng napo Shillong West Khasil kumjuru kinong ilam ka KSU West Khasil kilalet ban bu senti ho umod jong ba paluan bors im. Hadin baladap kajing let bu senti holum jing tep la pelong pat kajing ilang Hamadan Magowa hak bagi nong keren bakun tobyo Presiden barang ba kaseng FKGGP uba Don Dicliffe Kongsen uba LD Newton Lingdo Secretary ke FKGGP sengkemi Franklin Imyong General Secretary ke KSU West Khasil District bat kiwei kila perto ka kamba bha bat ki mati ki bau teurang ba ulale nagabanta ka dong kathan bat ka jaj ban rihi bro kuwei kadak jong jingkan mau buram anta jong i te kumba kila ya pansa jingkan mau hakmat jong ka office jong ka sengi kum kadak jingkan mau i kan por dengan pelit dengan perda badna do ga kasi ka do jeng parwan man la piro me office pini i ga do jong i kan mau ni jinja jong i do ni ko pelino ni perda bawat khatru iki nong ilam kepat iki circle ready Kita keseng bayar paluan borsiam kum Vice President hai tin po da keseng haba kaseng ka he ajudan bet bagi jo orang ketin frame ka clash fa dia tani ka jimbo me so thu jimbo teng ni letran hakino kino di benta meu palwa ba palan borsiam udai ubriu unong elam bajam bet kakhmat kakjap sakma ba ban lam ban penso thu lam ya ka jing seper jingmot nada ka dei ha kan no kondu ba palwan simle iya tangnya kayeng buat jaga kur. Ba palwan lo contribute ya kaseng FKGP sengkemi. Ba palwan umdai tang contribute ya ka West Khasil. Umdai haka jingem berjemu, haka jingya kelenti berjemu. Ba dai uwai lagi jabin jong ke FKGP. Udon hiru hapo taka think tank jong ke FKGP. Tabang jong ka Haidel Committee. Kita ke isu kita khamjor kita khame kedai ke isu jong ke persya ni ke jing khlong ber ke jing ti yurinyam badai lengba ke ke jing yakhi persya akaba nioi ya ke mensem bersenrang jong iba paluan borsiem akaba salia bantun kho la kalong hak salia bantun kho ya ki sisam khmut bakum juru ya kinong lilam jay penriu compare lagi day kibana po lani kibana bar di kusnong badjo jay penriu iba paluan borsiem lopet ni usambay jong kajing tali usambay jong kajing sikri hok bad usambay penginyang scam hakanong rim namar kata kani kasi ketangkan mau ini kum kidukhat jong kaseng FKGGP kum kinongelam ki jongka kum ki bahayang hasam ki khon ki persa ki parasnong ki parathau ki parakur parajat barok bat kum juru yangi kum kaseng ki isu ba nyamdai ban klet
ya kini kinong rem kiba ulabet hot imla shu bani kendu bani i markman bani herrei kini ki sambai kiba unong yalam jungi labet kini kersai kini em bat kini em sim ini jong kajing sungolem sya ki bahayang hasam sya ki khon sya ilok sya ka kursi em bat sya ki nongelam makin dekat jong ka seng FPGGP hot ladu nongelam jongi henry ni kerman sekampat bagi sembai kiba u lobet kum u presiden jong ka FPGGP West Kasih Health District ki kapra tali kisnam kin penmi shibun kinongelam kiban long kinongelam haki yang kisam kiban long kinongelam haki snong ki thau kiban long kinongelam hakakur kejat hakari bekejat bendriu em kekerteng sak kanam iba palwan borsi em kublai shibun kublai jejango movement nangaliang jongi kaseng yung kumlu ban kentiu ti pardo persna jongi hakayo kakot milawarna ya kata ka ki committee of fair ka committee habadi balang kumlu ban kentiu ka tourism industries ka committee kumlu ban kentiu ya ka farming industries ani ka jala ka jongi ka kamri jingri bagi committee kumlu ban kentiu ya ka agriculture ya ka rep karyang hani kari ka jongi Kini jing temu ke bang na sodo. Sibo ne ini rong ba badalang bang ni komiti. Ba udah ong hiru ba kini ki komiti kini kawai jing temu kini ka komiti ka jing temu ba bhatam namta ka West Castles ba ka South West Castles. Nama kini kita ka kalau ka ha but kini ka social economic reforms movement ke jongi. Kita kata masuk bagadi jengdo nang bakrau pai ba joi kathan bangindo yung new way ni kau perkat hinlai hani kapor kanau bangindo mensim nama ngalai i ye kita ki mati ke bau usamla parwan bos i usamla rang ba jaga seng ulale ngai i bangindo na kinongelam jaga West Castles kiban betul nanti ya kini kam ke bangi na kalian seng itmu ba kumju na kalian parwan utmu ngai ba na kalian kaseng habang ikan mau buram yau samla pawan bos iem unno elam barem kejongi bangkwa hedawar mulai kamle bankut hagan kesni komenta henlai to ai balik ba kali kesni mila pendan buram yau pawan nani sekumat limba kikam kejongi bangi trai balik ba ki isu jongi bangile kaseng FPGP kamle kata kaseng bakwa dan kata jia kluma berpukluma senang berpukluma thau helai sim ganuk sa jo kalama jo kaseng kadang ka basta wa bali baka selendam ka logo jo kaseng kana bali kamu ka jingsok ni kung kaseng ni wa ja ka jingsok habang ikren ya ka issue jo ka jagon re ko jongi ikren ya ka jinge ka jongi dar lenti ka bajai bang ikwa bagandang ka jingsok helai lara jingkuman jo ka sarkar ban penyo ya taki issues ban penyo ya taki jingron kam jongi kung ka jagon re ngilong ke bakre ngilalong ke bakre banyale dak thman ang jing om snam ro de borok ke khat ka seng hangin kasni ya ka ba ning simne ni karai bagin pendang borom bukan mau yau du somla rangba jong ka seng ke jongi ligma ke kam ke jongi nang lis kumat ba kumlo bagin nang la pan pentelon ya ka salentam men pentelon ya ka jing sakri jongi se ke borok persnam jongi saka niga bri nyotrapi borok away bagin le lingba kikam kijam berpensakan mau namata ka jongu teni ka poru aku ang kentulam mo yaki hoy nim ngomsodan kentin bangan ai sapi kum ki bahai hasam balapan ban spong yang tak mesim kapa mong ka jongpi ba jingdo no ka jongpi ni yo ni ko ni man yo para ka jongpi Dari to ngi kum ki bangai hau blai ngin bu ha ki jing sanya hau baparo kedi ki jing punya ki jong bat kum jo yiru sabangan song pa ban kintu ki ki khon ji ba palwan kan thei ne sarang ru ba ka jing i ka jong pi pa ne ki jing kwa ba bin tai mat ye pi jong pi pa ka ba kong san ka long ba ling ba ka jing tai mat ka jong pi ya ka jing im ka jong pi ba malas ni ya ho le ho kan ne ka wei ka buram ba kan ne ka wei ki jing tai mat kapapakatam yai pa jong pi
kat da bidang dan han kasla partai bat ka burom kan de jing pa ka jong pi tan ni siang bu play undan kan bat pi kayung kasam bat ikon ki bat kumbala kran dau skatri bagas naro ba hoi dada i pa jong pi kum kayeng dau khon jong pi kum kayeng undan chu han kasla partai hele dom dei khot ba pura jaga seng bat pi kum kayeng ru pinte di khot ba pura jaga seng bakano ano ba pidan ka jing e ka ba pi kan do ha ka ba de ba kanu no ka jing no kam ka jong pi kum kayeng ka sem ni long ba kloi na ka leng ka seng bat ka wan ka jing khang jong i ka pri ba pi bat ngani thu e pi ka ni ka por ba ka jing dei jong a bo pa hiru kam dei ba su dei na pa ka ta ka jing long de khot hapo ka seng FHP rei ki kam hiang kam seng ki kam personal ka jong uru ka ba nga sul long do nong sikade namar ba amduna ba ka sisin sitio bo la wan fo nga bat ka bo wan si sulong ka long bang kwa ba nya kendo ba ya pi kwa ba nya kran ba kum lo ban bang klan nya ka seng te ka di ka wei ka ba nga so do nong sikade henry nga next camp ba ki khot pat kedang mi sibon na pa ka west ka sales kumu ba palwan bo siem